Ta hakani ke porpat ngadani ke ban walam biang epi ya gani ke jing hikai ke ba nganget ngim jukham hikai ka haki jing seng pat ba lani ngim jukham kerani ka haki media lani haki niki jing hikai ke bapelait lembaga YouTube channel lani lembaga voice message ngim jukham kerani ki tanrai watla ngamut ban hikai ka hot nganum hikai lut ika la nganum la bangan keren benia ika hangni namar kini ki de Bible study nrenga shukwa ngan shim katu katni ya kani ke jing hikai ke be dai baru Mynsiem Bakhuid hakani ke benta ke banga ai kerteng Mynsiem Bakhuid lembat ki jing ai la dana preng jongfi lesip him ju yolat banwan shigi Bible study lesip him da kham yo igi bukum kini ki jing hikai la ne dan na pedeng jong firu ki bala juyo sngau ya kini ki jing hikai penban kadang don kami fi katu kat ne ba pen kam shai shushu ha ka jing dai bat ka jing ai la ne ki jing ai ki gift ki jong Mynsiem Bakhuid ngakwa bangan kata kendiat lese ladang la hi nganum da penjrong kini ki jing hikai shakhmat namar kin kham lesi yaki bobon enrai ngan shim tangi ke point ka bang sngot kho bangi don kam palat hakini gi sngi lara ga dai ngi bangin ka jing kristan kaba dap da ka jing darakat ka jong Mynsiem jong play snap ngan ong fi kumne esing ngini pet yakini ki yagani ga banga nga ai kerteng Mynsiem Bakhuid lembat ki jing ai Hi kat kum ga Bible ladangi ong hi bangi la pdiang yau Mynsiem Bakhuid. Ngi day man tip bau how Mynsiem Bakhuid. Mde bangi supdiang tang yau Mynsiem Bakhuid bat kala biang kum to. Ngi hapru ban tip ba hapo jong Mynsiem Bakhuid abawan. Lembat u kidon shibon palat ki jing ai lane ki gift. Kawai na kilenong ki basyai kedar ki bangi yo I agane ga Bible kedai lasi ku mga ong ifinga nam da keren jeliw igini fi haba Mynsiem Bakhuid uwan ai hangi ia ki katukan ni ki jing ai ki bakodor kawai na ki jing ai ki badan hapo ka balang kata kadai uwan ai ia ka leadership lani ia ki nong yalam mau ai ki tu ki santali ki jing shikri yo apostle, yo prophet, yo evangelist, yo pastor, but yo teachers la new nong hikai. Nalo nang ta, Mynsiem Bakhuid jaw blay udan ki wayru ki jing ai. Tiki jing ai ki day ki babon baha ga Bible. Lese ladapin pulin nang ne na ka shiti shiki korin ga baning kong. Nakalanong ka bakhat ar. Tong ini puli ngani kalanong ka bakhat ar. Khambon, kham jurong ngani ka por. Snap ngan puli ka kham jurong. Ka ong kumne ka shitish ki karin baning kong long bakhat ar. Ka khot ka baning kong ter ka ong kumne. Ti shaphang kita ki jing ai bakin Mynsiem. Ko para banget ngamman ba phinom tip. Pitip bamin ba pilong ki gentle la jialam penwir no epi shakita ki blade how ki bom nang kren kat balay alam epi. Nabakum tanga pentip api ba mdan manu uba kren daw Mynsiem ublay uba ong bau jisu ulong uba latim. Bat mdan manu uba laban ong bau jisu ulong turain retang how Mynsiem Bakhuid. Fitip wat kani gada khatu kadon kamba pinchai. Fi ukuran ang nesya pang ki jing ai bakan Mynsiem uang ngam kwa ba pinom tim. Fi kadon kabas ngau kit kli lanangan keren ni kata apa. Kidon ki jing shikri, kidon ki brio ki populi.
Kiba da kwa shishaban iet yo tribe and shakri yo blay kiba mat iga jingpanim kiba da kwa ban ya chkhmat balu blay balu Mynsiem ko inrei ki bam tip pat ye kini gi jing ai jo Mynsiem wat hangniru abso polo bu tho igi balang korin wang ngam kwa ye pi ba pinom tim ngam man ba pinom tim Ukraini ki balang korin namar kadai ki gentle Ukraini kum yangiru kani ga hap lang Ukraine ngi ki gentle uang pitip ba men ba pilalong ki gentle kamot agu tu ko por gi banget a korin men shua ki dei ki ba mani blade house da but ki mani ye ki blade house ki bom nang kren and they also pol uang men ta pat pi wan show blay show Mynsiem ko udei ba kren uni blay bangi shakri udei ba kren Mynsiem ko udei ba kren ti da pipet bahang ni uang mdan manu ru uba kren daw Mynsiem blay uba ong bo jisu long belatim kamat unu brio uba lamat shisha yo Mynsiem ko aga donhot unum ong bau jisu ulang ubalatim unum mi kum gata kanum mi ru aga jingem nama la shu hiru ban pin mi igata namar Mynsiem jong blay uba dana po jong un pinlong yo tu brio ba un tipet bo jisu ude blay ude konjo blay Bat kawai ke ketien ke bakodo orang ni ke bu ong kedai. Uong pat mdan ru mano bala ban ong bau jisu long train retang ha Mynsiem bakhuid. Sige ni ke dekhot ke ra yengi na kawai ke kerdan se kawai ke kerdan. Laban ong no ke penyep her yengi na kiwai pat. Lada ubrio ula dan Mynsiem bakhuid ula ban ong jisu. Bahaba ong Jisu tu beriu badan yang Mynsiem bakhuid kadan ke jing ke keta ya ke beneng ke keta lut ya ke hima ke jong blay ke keta lut ya ke hima jong ke jingdom haba beriu badap do Mynsiem upertai ke kerteng Jisu Christ baro ngi pertai Jisu baro ngi khat Jisu hari kadan ke jing per ke bekrau nama dan mano balaban ong Jisu long try hari tang how Mynsiem bakhuid jong blay Tagadaw, lada pi kwa baka jing im jong pi gandai ka ba haba pi duai ha ka kerteng Jisu haba pi pan ka kerteng Jisu haba pi alap ka kerteng Jisu lada pim dan yo Mynsiem bakhuid ka kam dan eru em ka bala nyau hapa ka beneng bala kawai namar hang ni wa su pol wam dan ta bala ban ong bau Jisu long try retang how Mynsiem bakhuid to nganget pila syai ka tu nambala dengan syong selamang tangan numla pendap kidon kijing ikai ki bejrong tang ini puli khat ke besau uang don gi beper ki jing ai henre uju Mynsiem but don gi beper ki jing shekrin re uju try don gi beper ki jing train re ulong uju blay u bepentrai ki ike bera habar henre la sam ye ke jing pen pau Mynsiem o wei po wei ye ke ban pen men toy nga kwa pin de yo bai kita ke ketien si ka ong pen men toy ke ketien English ke bod ke ketien edify ke ketien edify gamot ke batay ke ba tay fi ya ke no ke ba la jan prai ke no ke ba la jan jat ke no ke ba la pay ke ba la snail ke ketien edify gamot ke ba tay pat tinga kwa ba pin tip igane la ai khnang igi jing ai jo Mynsiem bangin tay no ban tay la ga jong jing la Mynsiem ban tay igi jing la Mynsiem po ga jing shakri blay la ai ban tay mde ban penjat mde ban pen pra lesi ka ta ka de ka tien ka bang kit jing mot ba la da pi sedang ban ya aga jing ai jo Mynsiem khoi u blay ai ban pen sarong ai ban pen pau yo brio ai ban nakabenta ka jing yo nong jong no klem ai ki jing ai jo Mynsiem kita klem ai ru bangin pen ram ni no pen chat ni no pen ra ni no ban pen bot nam ni no ai yo Mynsiem jong blai la ni la ai ki jing ai jo Mynsiem ko tang ka wei ka nong rim ka ba shai ka dar ka ta dai ban pen mentoy ha ka tien English ka ong ban edify ban tay ngan bo bi da ka tien ban yatay bantay. Namar haway la sam daw Mynsiem ya kaktian ka jing panstan, ka word of wisdom la ni ka kaktian jong ka jing start kan bukum ta.
Hawai pat ka ketien jong ke jing pentip kat baku mujo Mynsiem. Hawai pat ka jingai dau jo Mynsiem, hawai pat ka borban penkia dau tau jo Mynsiem, hawai pat ka batrai ki kamba, bar hawai pat ka jingai tho lupa, hawai pat ka jing peni peri ki Mynsiem, hawai pat ki tlet babon jat, hawai pat ka babatai ki tlet, hendrai yakine baro yakini ki ike baro utau jo hiu Mynsiem upentrai hapo daga besam hawai pawai halaga jong kat kumba usngau bha hi. Fi da fi puli ga ne ga shiti shiki karin ga banin kong lam khat ar ga bang puli ni khop banin kong du khat we. Fi yo ibau absu pol upershang ya ka ban penshai bahabang iptiang ya Mynsiem khoi how po jong Mynsiem khoi kidan kini gi jing ai gan ne. Upershang shushu ya ka ban batai ngi gi jing ai na ga khat ga bar fin yo o ang kumta te ma pi pilong kamet Chris be gi khat jong ka ala marway don ki bau bleu la tunga ga balang ka beneng kong gi apostol gi no tulu pa balai gi no ikai ka bakum ki anakum ta ki bele ki kamba hadin ka ga jing ai bor ban pen kia ki no yarap ki besin shar ki babun jai ki tele pi da pi puli gi ne baro abu kuran nang ne ukuran bangi don ki jing ai ki babun ha ga ji dei bat Mynsiem ko job lai sngaw le no e la dangan perkhat ang ne bakidon ki brio gi boong ngidon ngila pediang yu try ngila kala ka bomot ngila pediang Mynsiem khoi don le legi bopli gi don gi bam tip ru we Mynsiem khoi don peng jong ki le legi bam la hiru ban sngot ho na man kin don gi jingi kai sngaw le no e kata la pi puli ga ne ba do ki don shibon ba yak bangin pushang ye ga ban pen shai fi men ga sngi fi balela ayo ki jing ai jong Mynsiem khoi shaga balang shaga met jong try shigi bangai ga ni sngi kawai kadai bantai kata kadai ganong rin bantai ban penjanai ban kershani ke jing shek reply badai na kata kadau ngakwa ngan pen i fi gani ka porba kini ki jing ai jaw Mynsiem khoj kidai ki batan kam hadu kata hagini gisngi dengan persyang mentag sngi kat bala banikai fi ngam da ong e benia namar ngala de ong lupa banganum let jeliu e yikini rei kadai ka banga kwa pat agane por ya baro ki besai snap yiki jing hikai junga ngasngo ban ong bakadon kam ya pi babinda shai yikini ki jing ai jo Mynsiem ko fi kabanga kwa ngini kren ningkong e madag singi nganom let serial yikini lanang kaba khatar korin nganom let serial namar ngam kwa ban lek kumta la lek kumta pinum sngot ho namar hakajing pule bible jonga la ne jing sngot ho jonga hakajing dei bat ka jing trai ga jaw Mynsiem khoi haki bangai bat kham tam le bat ki jing ai jaw Mynsiem khoi ngayo iba kabaning kong tam ka batrai hau brio habo pudiang yo Mynsiem khoi ga dei u ai ya ki tle ki babon jai fi kini ki tlet ki babon jat nga sutunat bai ni bau ong ha ga sithi ka bening kong korel na makhat arto bangala puli mene uang kumne ngan puli khendiat na ka tukul dkhat ka bashipho agi tu ki line ki bakham sharo mo no how way pat ka bapni pher Mynsiem tong ni puli dkhat ka bobot ka no but how way pat ki tlet babon jat how way pat ka babatai ki tlet fi ka banga kwa ngini kran ang ni gadai yakini ki tlet ki babon jat diversities of tongues kitlet kibabun chat kibahar ko fi de fisngot ho tangi kata kitien ka baong kitlet babun chat kam dan tang kawai ka rukom duai tlet lani kren tlet kidan kitlet kibabun chat but day na kata daw ngakwa bapin plet jingmot ngan hikai fi nganget pilaban priang ngene kawai ka bangin ya keren hang ni ka dai ka baning kong e aga jing dai begini ki tlet ka jing du white tlet la ni ka bakren ki tlet ka baning kong e ka banga kwa ngini pet men ta gisngi ka dai ya ka ne ka jing kren ha ki tlet fi ka bakren nga kwa benas nga pai ka ta ka bakren ha ki tlet kham tam le le ha ka jing senglang
ngana pensyai bai gane kaba kren dagi tlet aga jing senglang kat kum ka jing tho ka jong pol aga sitish ki karen ka beningkong kalanang ka khat sao lada pipuli yakani ga khat abo kren yi tlet aga jing senglang uong yakini ki kitien tongan puli hagani ga por nang ni nagal nang ka khat sao naga khat ka besan uong toy nga kwa shisha ba pibaro pin kren dagi tlet bomtip Henry kam tamba pin yethu lupa namar uta ubi yethu lupa ulong kam kor bani uta ubakren de gitlet bomtip limda ubatay no baga balang kanyo priang ka jinghikai to hangmi ngakwa bapin sngap kibaning kong gitlet kibang ngakwa ngan kren ngani kapor kedai gitlet kibabun jai bat kabaning kong na kini gitlet kibabun jai kedai kabakren de gitlet haga jing senglang Fi ladangi dan para banget para bala ya duai telit para bala mat yu Mynsiem Bakhuid kabiang lada pi keren telit hande lada pi dan haga yiang lani haga jaka jong ka jingalang hakaba mdan mano ru hang to ki bala priang Mynsiem Bakhuid ni ki bala nget hang tu dan tang ki brio ki ba iet jisu ta makim tip ru em bat kim benahi ru ikini ki na ta da pilet aga bakum ka ta gajing kendo ban long ye gajing shakrila na gajing sang fi pi hapan sngot ho ba u absu pola bo tho ang ne onga kwa ba pin kren de gitlet bam tem ndrai kam tam ba pin yethu lupa na ma ta ba yethu lupa long kham ko ba ni ta ba kren de gitlet bam tem pin pule ba ang ne fi ikum ba absu pol open here door gajing do it le ndrai mde gum ta kani ka ba kren de gitlet des nga ba kata ka ba kren de gitlet ga jin senglang ka kren aga jaka badan gi briga bompat nge pi habadon ki brio ki bompat nge aga jin senglang lada ki banget ki wanang to ki bak la yo priang gi jino tre bro kha ye duai le to ka pun glomar ki brio badan to ya badan gi jin sngot ho igata na kata kada wa so pol so uta u bakren de gitlet bomtem mo udai ban nang mo ong no u kham ko rutau bakren u bayet hul pa bani u badwai tle bamtem hai hagijin senglang balai namar lada ukren de tle bamtem agijin senglang ka pendulumar ki brio kat ba u bayet hul pa ulong ong no ong kham kor kamot u kham dan kama gitu ga jaka namar haba u yethul pa da ga jing pen ki jong Mynsiem Bakhuid kitu ki bam nget kitu ki bam tip ki yos ngau ayu try kuren ba kata ga do no joki Hendrik ka jing kren ki tlet pan ladangi kren de tlet ngap ha u ong kum ne u ong kum ne ubayat hulupa ulong bakam korban utaw bakren dagat late bamtip limdaw batay no haga balang bakanyo priang igajing ikay kanipat kawan siya nga nagkatiyan ka baong yaw bakren late igajing senglang udon ka man duay baunla ban batay ban interpret kat kum kakatiyan English ban batay lan ban penkelay agatu gajing duay late siya kakatiyan ka basyay bat daw la ban penkelay gata yagatu gajing duay ikren late siya kakatiyan ka bayas ngaw lang kakelalong kajing itu lupa. Nakata kadaw lada pipet baha haga Bible ladangi tuai ladangi kren dagi telit agi jing senglang ni day bandon kibriu kibala ban batai. Fi kidan gi telit kibabun jai. Kawai kadai kibau briu duai telit agi jing senglang. Habau duai di kitli je senglang lada kadai ke berdepan ki do Mynsiem job lai kamlong ya baro kalong uwe ar but habau kren kan san di kitli but ngani tu ifi ka jagum no tu beri umla control ka mi bet di kitli tambah tu kalong tang sipang ki de pair gitu kitli but habau ka mi tu tu beri ubayo gitu ke jing duai kitli bekren kitli udai panang rupan skap ayu try me kwa ban ong sigini ki beri ke bawanang ni lada dan jing shai
Sengapa kan pensyai gani lada dan jingsyai la ban batai de bandan manur na kinong yalam ki badan hang tu ki bala khamsan ki besngot hu ye gani ki jingkren thle jong no brio ki bala pat ban pen kelala ne ban interpret ye gitu gitu le syaka ketien ke besyai ban katak an wan ra ye ke jing sngot hu lang bat ke kelalong ke jing itu lupa ya ke bala pen kela ye ke jing duai thle jong tu brio na kata kadang fi da pi pule sengapa wong kumno wong agalna ngo bakhat saud khot bakhat lai wong na ba kum ta to ai bau tau bakren da gathle bom te undu hai ba unang ban batai fi yau tu brio bau de ban nang ban batai la da ukren da gathle ji udai ban duai bau nang ban batai pek ngine puli shushu igane nagal nong bakhat sao da pi puli shene sengapa wong kumne wong hagat khat ka ba ar punyo la da unu nuru ukren da gatlet bom tip ai bakan long tang da argot lan la don e ru laingot bakataru mark liang ba to ai ru ba we un batai finga kren chua ya ka jing kren tlet ka bening kong ba kren ka dai ka jing kren tlet ya ka jing senglang baru wong gini giktian sengapa la andre la da mdan unong batai tu ta un sengap no jar no agabalang batu ai un keren tang hala dehi baru play kamut ulaman keren tama ukren tang marway baru play andre tu ai ba arngot na laingot kino itu lupakin keren batu ai ru begita giwegenya bishar fi kaniga kaniga bang keren fi ngam tip hilane man priang ngene le nganget ngala ban pensyai fi bakidon kita let ki babon jaj ka bang persyang man pensyai fi gede ki ka jingkren tlet igi je senglang don ka man tip ban penkelai ka syakaktin ke besngot ho Handela da ya bon kum to parabala yenget parabala yesngot ho dengan itu fi habaki sedang ye ban keren tlet le ban duai ki tlet ka kam le kam dan ka wit ang ta Andai aga jingi day bat kipriyo, shubo minta bilang ke jingi seng yalap shabar. Lada filit diwai de gitlet, bro ya diwai de gitlet, jiseng yalap shabar, kipriyo gilap mantiang ro. Naga taga daun, aga jingi day bagi jingi seng lang, bagi jingi day bagi priyo, gihapa na jingi start. Tiki jing diwai tlet, lani ka bakren de gitlet, ka baningkong ka day, ka jing kren de gitlet, jiseng lang, alapan syai fi ba, day ban kentang way lani arngot, lani laingot, bat day ban pen kelai ka. Katanga ngait pila syai. Kaba arpat kaba ngakwa ngan keren ngani kapor le si kaba bun ba kiset keli nga. Kata kadai kaba ja hakikam jogi apostle kul nong kaba ar. Tapi puli gitu dah baga sni Pentecost Mynsiem khoj uan. La pendap iki berot do Mynsiem khoj bat ka la me ka ding mo kami kum ka thli ding ka kli jong kitu gisis pa ar pongot. Bat kila ya keren de githli kat kumba Mynsiem u ai bor ki bakin keren. But ndaki keren tlet hang ni pan kile komno ki kim tip baki keren ya ki tlet tang baka kentien ka baki keren kadai daka language lani daka kentien jong ki wai pat ki jaj ban reo ki bawan ki tu ki bring be pe kai ki mo ki tu ki nong ya ki bawan na keleng na ki jaka ba keleng keleng ki wan snap ki tu ki jing du wai ka ba jamba tu ka kamera ka baneng but ki snau pla ba ki yo snau ki tu ki brio ki jiu bro sis par fungot ba ki kren de ki tlet ha ki kentien jong ki tu ki jaj ban reo ki ba ki ne ki ba duai kim ju nang ki tu ki tien reo Mynsiem jong bleu ai da ki tlet ba ki la ban kren pat ha ki language jong ki tu ki brio kataru ka danda ka wai pat ka jing kren tlet Bahaba pikiran telit dan beriau bom day basngot ho ikaktin kasi wanang to. Kumno Mynsiem jong play kuta ukwa ban pen itu beriau haga jingit wai lang habadan ke bor jong play teng gidan ke beriau ke bekeren ke telit kataru ka day ke best palat aga hima ke jong play. Bah kensan tu beriau kuren ke kentian jong tu beriau uba junang ba tu beriau ulengo uyok sngaw bat kata ke pen pai ke beriau bakin tip yo play. Fi tu ki kam jong apostol nang baar ke jagum tatek baki lingo kumno kini ki brio ki badai ki ju ki yakrande ki kentian jungi
kata ka pelong Petrus bunio ban kren banyalam banit hu yu Joel bat baro ki kala mamut laija la pen baptis balai dei ka pami nei dei na ka jingkren tlet kadai ka basngo tanat la fin so hu igini ki jing duai tlet la ne gini ki jingkren tlet ki paper fi ka balai ka bang kwa ngani kai fi ka ni ka jingkren tlet kadai ka basngo tanat adu kata ba fin tip ya ni tangi ni pulena ka Bible ya ka ni ka lanang fi o Apostle Paul abu Quran ne u ongkum ne aga shiti ka bening kong korin long bakhat sao ka khat ka bening kong wang to ye be phi shig ne ka jing e la kum taru to da kwa er hiru ye ki ki jing ai ba kan chamen sim Henry kham tam ba pinyo ithol pa bale u ong kham tam ba pinyo thol pa la fi puli ka context jong ka ne ka jing thong ne u Quran ye ka jing senglang hayeng mane wang ni day pan angnot banyo igi jing a jo men sim ko tang ba ni day banyo kham tam ya ga jing thul pa balai namar ukuran ni ji senglang re pe nda ukuran pat ya ga jing duai thle la ni yo briu bukran thle u ongum ne namar utaw bakran da ga thle bam te kran ha gi briu henry how blaken fi dan ki brio ki bas nang ye gaban namar ba ki mso tho ki kran persha ye ga jing kran thle ane ga jing duai thle ki perkhat ba ka dai ka bala bakla ka dai ka bam dai nga kwa nga ong ye fi puli kum ne ga ne ga Bible pe wa so pol ong uta u ba kran da ga thle bam te kran ha ki brio henry how blaken mut dur fi la nga yo ban ye kran ba du play ngam yekran bagi brio nga yekran direct show play ngan itu fi nganom tiang la fi dome ngalo na mga yekran baru play uang na mau tau bekran na gatlet bam tiap kran na brio ada show play de te beli finit sngo si ki wei ki bekran tlet la ni la da fi yo kran tlet bala ki brio ki kran ni fi tiang fi sange no nga kwa ngano fi kan mau u bekran na gatlet bam tiap kran direct show play Pim kwa ban kran direct show play. La ayo Mynsiem ban Mynsiem u angi ni jing ai jong jing kran na gitle. Balai nama bangin la ya ka ban kran direct show play. Kabar wong ni kitin wong uta u bakran de gitle bam tiap kran na gibrin re ho play. Kabar ga dingam no nama mdan we bus ngo to ndre how Mynsiem snga mdan we ru bus ngo to ya ka tar wa kwa ba pin shai ba ga ta mdan we u bus ngo to teng tan gibri ba kwa sngo to dan giba ong mso to kunum to kanan haba ka babu ko ada ong pim so to the pim sngo to nget ye ka ba ka babu ko ong pim sngo to ka jinkran na gitle la ne ga badwai gitle ka dai ga bamdan ba sngo to Henry how Mynsiem ngas no to nat igita ka point Henry how Mynsiem pat Ukren ya ki jing mayan balay nga kwa ban kren fika jing kren tele dai gaba pila ban kren direct show play kaba ar pio ban kren yaki jing mayan jong play fika ni kaba ong kren ni jing mayan jong play ka ong he speaks mysteries the mysteries of God come on habang ikren dagi tele bamte ni kren ya kita ki jing mayan jo play ni lada pikiran tang na kaktian ke besngot ho ya ke jing mayan jo play filong limited pidon put na bang imla bandan ketian shibon ban kren ya ke jing mayan jo play ke clear jing iru kam sngot ho lon Henry how Mynsiem na dangi play loit de ke jing kren tele ngila ban kren ke jing mayan jo play nganget ini ke jing kren tele ini ke jing dua tele ngan haban batai shy fi hangne pet uong kumno hakani ka tkhat ka basaw uong uta ubakren da ka tlet bamte utaya la dia
Nakatagadaw fi, nakatagadaw nga kwa bangan ong fi. Lada fi puli Bible, pi don kami o Mynsiem Bakhuid, mabinda siya. Kabaningkong ang nga Bible, ulaban ka ng direct show play. Kabaar, ukuran ni gijing mayan show play. Kabalay, ukuran ni gano, ukuran nga ba, ukuran siyapang, yakabantay, yaladi. Tay ano yaladi, tay yaw briyo bukin jaman sema po jang fi. La fi kren di gitlet pi duai di gitlet mal la gisngi la fi laban pulut poban kren di gitlet ka klejo pi kam toy pim so to ike pi kren han la da fi Mynsiem job la yala mi pi pin duai di gitlet ken ma wale sale ay gata kade ge jing duai ga marwai shimet la ne fi duai yeng marwai la da fi yo ban duai de gitlet pi tay yala de we bom kwa bi ban tay yala de we bom kwa stiai ga ban tay yala ga jong ga jing la Mynsiem nga kwa mga nong ifi gari gapar tangi uwap sa pol do ang ne wang wat adong yo bakran daga tlit pamte wat let adong namar uni bakran daga tlit pamte putay yala de ndai bu yetul pau te ga balang ubudwai tlit sngo ton rebe tul pa ti barogi sngo to bat nga kwa nga nong ifi ga jingi de jo pi shimer belu play balay pitip nga klet ban ong igata na do basdang balay nga hikaya ga jing ai jo Mynsiem Bakhuid kam tam ning kong ya ka jing kren na ni ga jing duai ga pagitlet balay nga kren na makani ka jing ai jo ga jing duai ga tlet na ni ga bakren ga tlet kade ushabi shaga pertai ka bakan jaman sem kade ushabi shabi balay nga ushabi ba pilapin rung shapo jong ga pertai kabakan jaman sem pilapin yo igi jing ai baro pilapin sngot hu igi bakan jaman sem lada pinang ban kren igi pagitlet kata kade ga ba shisha lada piwana ying jonga lada pim nang ban kren igi language jonga pilong nang way ngarangam sutu pir pim lapan syai inga kamut pim num lai ru ban rung bat nga ban yakren ying jonga ban ya day bat nga kamdan jing day bat nga namang imis sutu ktien ngaken mau sa ngade brio bom danang ban ngam da day brio banang hindi ngam nang hiru kendiat ro kam tam itu ke hindi pakate ngam tip ngaken mau sa la kam slam mahai kata ngadang sa agawe gedong ni shilong ba one way udhar wan raayu ngam tip bat ukwa ban runga kamera sung kai nga klem pen rung yo na ba ka ebo kren ro am su tho nga kren ro su tho ngi kren ayuru tip bat ka klalong ka jing bomis nga tho ukwa ban runga po kamera ngam shahiru na mabalay ngan sham no mi su tho uru dom nga ro dom bat nang ta dawle na komon shuiro pi ka de ke jingi kai go bakrao lada ngim bias no thok tien ka klumar taka dawla da pi kwa ban rung shi ne ga bakan jaman sem pi hap ban yas no thok tien da ka papila ban kren ha gitlet fi hang ne ha ga bible da pin puli ngala ong pai fi ngan nga trai la da ngam la pen ngala ban petengi ga ne dien fi uba duai de gitlet utai la de kat komuni nga bible ngayo iyang ne uong kum ne ga siti shiki karen ga bening kong nang bakat sao sngap uong ye gini giktian de khat bakat sao ong na mar la da nga duai de gitlet bom tip ka Mynsiem jonga ka duai ka Mynsiem jonga ka duai henrei ka jing shampang jonga ka long ka baklem say so ken ka kli jong pi kam say so kam don jing men toy ka kli jong pi henrei ka Mynsiem jong pi ka duai
Pim kwa baga Mynsiem jo pikan duai. Na kata kata dan ki brio le singan dan let kendiat ya gani dan ki brio ki papoya ga Jingai ya gani ga khat tangan na pule fi gani ga khat. Ki dan ki brio ki bersyam Jingai ya gani ga khat baga ta ga dai hak shithi ke benengkong ki Tesla ni kalanang ko besan ke khat ke bekhat nyau. Ke baong to duai klem de pot klem sange syo. Fi kumno ngan duai klem de pot dan gebriu bekeli nga kumno pastor laban duai klem de pot. Pi pin duai kumno de ketien ge besngo to pila pin klumaru la de duai klem sange. Surak senti sengkien betrei bekta pi cukuran memeroi kumno gebriu ginong fi. Rekan mau ko Bible ko ang ladang duai de ketlet bamtip ka Mynsiem jonga ka duai. Pila pin tuai klem de pot ai gitlet nama ke kli jo pi kam perkhat e pila ban trekam pila ban shet jing shet pila pin trekam office pila pin le kanu pila pin nya kali pila pin ya strok hapo ka Mynsiem jo fi pikiran de gitlet bara pikiran de gitlet ka Mynsiem jo pi duai but pila pin tuai klem de pot bro shi sngilo pikin det tiaro pikiran de gitlet pikir pikiran de gitlet ngani thui pipila pin duai klem de pot namal ke jingmot jong pi kam tre kam re ha pok Mynsiem pikiran de jingmayan jo play tagadao dan ki priba ong kum non duai klem sange lai la ngan ong fi la da fila yo priang ye ke jing duai gitlet la namar pi Process ni pi acknowledge you play, filong mo pi long sensitive you play, fi snow you play, filong aware, pilong stay awake, Mynsiem jo pi ka kendit, but pi ken mau you play bro sim play, pi la pin keren hagi way pagitlet, haga Mynsiem jo pi wat lada ka shintur jo pi ka klem keren, wat lada ka klem mi asur jaban re, hapo ka Mynsiem pi la ban keren agitlet. Naga taga daw nga snow benot mga naong fiba. Dan ki priyo ki bam ki ba persyapan ba ni gani. Fikini ka ba ang lada nga duay da ka tilit bam te ko Mynsiem jo nga duan re ga jing shampang jo nga kalong mo klam si so. Napi puli jero mo ang sale kumno khat sanwang ngan duai daga Mynsiem ngan duai daga jing shampang ro ngabo omlo ngan ruai daga Mynsiem ngan ruai daga jing shampang ro fi ka betuai daga ketien ga besngo tho ro ga daga don kam tamba ga betuai daga Mynsiem ga bemot daga tile ro ga daga don kam bar fi puliang ni ngan ruai daga Mynsiem ngan ruai daga jing shampang ga mot haba fi ruai ro teng pi haban sngo tho ba ga jing ruai ka ba daga jing mot ka besngo tho ro ga daga ba kraw tang ba ga jing ruai ga ba fi ruai daga Mynsiem fi ruai ga no daga Mynsiem lada pide ben ruai haga Mynsiem pia ban sngout ho ye gane gat khat ka ba Bible ko ong na ta kata ong so ong pikitan si bon ba ki eki ga Bible ga bangi ton kam ye ga bangin hikai ga breo ga sngi na matan sipon ga prig bam tip ye gane ga jing shi shaban nganget ngani rap pi pin sngout ho pet kat kum gane ga ktien ga jong blay ukren shai ha gane ga ktien ga jong trai ka lanang ka balai ka shithi shiki kolosai la ngambakla lada pin pule pilap ye gane ga khat uong igini giktin tongan pule fi igini po namar lada pim smot ho igini gi kan pen poy fi ga jaka ga ba ngala banong kan pen poy fi ga jaka ga ba klumar wa ga jingi dei ba ga jing shek replay nama teng ni map ingam dei sti ko sail nong ba shiti ski absas nong san ka ba ukuran nang ni wang khat pra wat long pi ba bu ai daga wanya ga don ga jing ken win re to long pi ga dap da Mynsiem da ka be kren par lok isam ga jing ruai ba ha ki jing ruai ba kan jamen sim da ka barwai ba ga ba kan ot da ka do no jong pi show try kan ni ka kren ni ga worship ka ba pi money try pi ruai ga Mynsiem ga tle pi money try fi kinigi kitien pinum sot ho yaga Bible la fimio yaga nega jing duai la negi kitien yagi thle balai ka saong ki thle ki babon jai nama kidan shibon ki thle ki babon jai la rangan pen fi yang nega bon ba naga taga daw nga kwa ba pintep ru bagi thle kidan ga por ba apso pol wang haga shitish ki karen ga baningkong lang makhat saw naga de khat ka ba ar
lebih pulih na kad khat ba arfu arwang na bakum ta ki thile ki long ka dak oma kita ki bangai ndre kita ki bom ngai henre ka jingi thu lupa kam long kita ki bom ngai ndre kita ki bangai na kita ka dau pidan ka man so thu ka mud ayu ka niru tingam dan porchu bangan pensyai ngin si petengi ka ni ji kai bat ngin si kren khendiat igi jing ai jaw Mynsiem na duai bo play unyalam hi bin don ka jing terang opini op diang ia ka ni ka jing kren hai ki pa ki thale try nga aingu e me play nget ku try me la men bu renti igi ni ka jing hi kai ai daw Mynsiem to me men pensyai ia ka jing don kam try ia ka jing kren ki pa ki thale kadai ka way na ki jing ai ki jaw Mynsiem Bakhuid mangila ban rung siga perthei ka bakan cha Mynsiem try ngi ai lut shame ka buram ha ka kerteng ga dong chi sungi tuai amen to blame kur khui phi ko blai shibon